Ngai ko blai pi ki para bangai be baro ki balawan na jan ba na jengai ha ka kerteng ke jong Jesus Christ unong pedem be je te komba ngala juang ngasung u sibone ban yo I ka men sem jong pi ki para bangai ki ba be ye ka por balong jieseng pila pendap pila dan lupa ha ki ben jong ke ne ke jing mani to blai yo ban kerku blai yo ban daring kat bat ngi ke ne ke por ke jing syakri ke jing mani jongi Yau Jesus Christ unang pedem beije. Tekan ke pon yo man stang no kade ke jing syakri ke jongi da ke bangir wai ke jing wai ke belai spa khat nriu. Hadien no ke jing wai ngasuma ban khot yi pastor Michael Lamari wai na ki missionary jongi hakitai ki than Kokrajhar district Assam. Yo ban wan sekmat yo ban puli ne tin ke jong blai bat pen kentang ha ka jing duai te ngi piang sungai pi pastor ya ka jing dor kat ke jong pi ke ne ke por bada de ne ke jing duai ngi subha ban khot pa pin puli ne ke tin ke jong blai bar ba pen kentang ya ka jing shakri jong ke ne ke por ha ka jing duai ni nya duai lang de ka ba jeng ke jing duai ke blai spa kan ri
Chua bulu benda kejuruan yang kuat di mana boleh antri nak kita boleh nak kita bisa dalam proses dalam besar terkait dengan kado kebahagiaan. Bat kesithi kejong pola apostol syaki kolosai hagalanong kabar bat kerakot kaban reu hado kebahagiaan. Kenten kejong belai ka ongkom ne. To yaro yau trai, to yaro ya kekerteng utrai, to yaro phe ke syakri utrai, phe ke bayeng haka ying utrai, hake plau ka ying ublai jengi, to yaro yau trai, naba utrai ulong ubabha, torwai ke jeng yaro ya kekerteng jeng u, naba kalong kabas ngau tenat, namaru trai ulajit yau Jakob halade, bat yau Israel banlong ubadai la ujang hi nabangatip bau trai ulong ubakrau bat bau trai jungi uhakle kiblai baro utrai ulale yaki e baro kaba ulamon habneng bat haka khendeu haki duriau bat haki jingjelu baro open kentiu yaki jinghau na kibakut ka khendeu open long kileli ya uslap open mi ya kel na kejing kenseu jong o namar kata komta pela pedang yau kris jisu bau trai komta toya da o bala pensu thet ya phi bat bala yai te ya phi ha o bat bala penna skem ya phi ha kejing nget komba lahika ya phi ken pidaroi kerhai haka da ka jingai ngo kin pendem jing duai tribe le pa jingi ba beneng ngisau banai ngo yeme ko konrat na ka banta jang ka step ka ba melapla yang ikatne ban poi hakane ka ying ka ba kentang ka jame ko trai jiso ba ida jingi trai ngiyawan ban ya tutlang ko trai karat banwan aya ka jingu banwan aya ka jingyaro banwan aya trai karat yaki ke jing don haka donot habat hakaman sim ko jingi ko trai na ka banta ka jingkar kho ko jong me ngai ngu yeme trai karat ka jing don nam kat ko jome bar ositeu ko trai bat kham tam hakum kan ka por jong ka jen jar ba na ka banta jong nu khlam ko trai mela re mela sumar na ka banta ka jingim ko jingi ko trai medang pen im dak pen sa hasla jong nu perthai ko trai karat bat kham tam bangin yo ban syakri kham hayame hakis ngi ki por ki badang don hak jing im ko jingi trai tomen kar khoya kana jing syakri ko jingi hak kana step ko bamenta ko trai ngas ngau ko trai ban pen kentang ko trai krat ya kana jing syakri ko jingi hak kana step nado ka bastang hado ka ko jangka ka bamen yo ban ya lama trai dau men sim ba ko jame ko trai nado syakri jame ko trai krat babha ba ya lam ya kana jing seng ko trai ba yo syakri jame ban ya ban sam ya ka tin ko jame trai kom jo kor khoyangi ko trai krat ban jo ban ngap ro ko trai krat bangin jo ngeu ko trai krat ka sor blai ko jame bangin jo atrai ban pedang trai krat ha ka donot kan jaman sim ko jangi ko trai bangin jo atrai krat ban lit phai na kan ka jing seng na kan jing sekri ko trai rengkat ka jing kar kho ba ko jame ko trai ba ka man sim ko jangi kan ngain ko trai krat ha pedang jong kan ka jing le ha pedang jong nu khlam ro ko trai bangila manang impha rengkat ke jingkar kho ke jing snai ke jame trai nangkar kho ko trai krat ko por ka dang sa yaki para benget ki badon hakinga sem ko trai krat de bayo elang ba kana ka online ko trai krat ke bagi syakriya me ko trai bat yaki para benget ke bam semlala ban poi ko trai krat kor kho yaki bahro ko trai ilai tinggal pen kentang ko trai yakin ki baro ko trai krat na kabanta ka borom ke jang me o Yesus Kristus ban Nazaret ngaduai de jingait amen. Ngin teng shushu ka jing syakri jing ngi ka por ka bangir wai ka jing wai ka ba sauspa prapuwai nga i yu Jesu ba i jonga ublawan ban jap halor ka ding pna ubenjing le ran jing ko dit usha klam da i je u akum no ngala nga i yu Jesu uba i jonga nga i yu Jesu nga kham i menta ban
ya ba menshwa ka jingwai ka ba sauspa prapuwe Na itu Jisu uba ijong lawan banyak halor kadimna benjing leran jing kordit kusya lemna ijau agung nongan la nga itu Jisu nga itu Jisu nga itu Jisu uba ijong nga itu Jisu nga itu Jisu nga kam it benta ban ya ba ben shwa ban long ublaren la da kan jing in hen rei nga sok ben Jisu la ben in nga jing yap jong u ya kala sius pa ki pop baroko habib nalasa nga itu Jisu nga itu Jisu nga itu Jisu uba ijong nga itu Jisu nga itu Jisu nga kam it benta ban ya ba ben shwa nga pai shakal pri nga ilu kendra nga dem la kakri nga yam nga kerpan tin jem nga yosau upa siau hanga ipop nga lama hilik pai benta nga itu Jisu nga itu Jisu nga itu Jisu uba ijong nga itu Jisu nga itu Jisu nga kam it benta ban ya ba ben shwa jing suk nga la shem ba wan hyar na pin ba ai da utrai jing kit kya la weng chiu nam ngan mai hun nga itu Jisu shadu bom jiu kur ngan ya ro ya u wan lang ku para ka koros ya so na jing mentor wai penjam jing ya ro nga itu Jisu nga itu Jisu ula ichua o nga iyau ngilarwai ka jingruai ka banangkong syapang ka jing i ukpa ublay jungi ulai yau Jesus Christ ban penim ban suspa yang ayapi ka jingruai ka baar pat kalong ko response ya kata ka jing i ka jongpa ka bau nong ruai shemen sem hang nurwai late Reverend M.W. Lalu ila ruai ka jing ruai ka biong nga i yau Jisu nga i yau Jisu kadai kani ka bangi kum ki khon ka jong blay ngi haban response ngi haban juba yau blay bang try mala i kat ne mala suspa mala pha ilo khon jong me syakane ka perthai ngarungan i ngalamat ngalapediang yamu Jisu ngan i jame na mala i chwa yanga kat ni ngila don ka ne ka jing ka bakantang ban pendap ya ka ne ka jing ka bakantang ka jong try nga sotho syai badai ka jing i ka jong try di sisha para bangai bi ya ka ne ka por ka benta ka jong ina lor bangi syakriyo blai dang bakini ki jing ruai ka long ru bangin the ki do jong hau blai ha ka jing ruai bangi baro ngin simbenta ha ka jing ruai ka balang ka jong blai ka hikai ba ya ka ne ka jing ruai lang ka bangin ya ruai ba wei yo ban thelot ki do ka jongu ban aingu yo blai pa jongi ubal ayo Jesus Christ nong padem syakane ke perthai padem yang ay pi ngidan mentah kene ke jing ka bakantang bat bangin yoru ban the ki donut ke jing hau play ban yathu ya kanu bulu la karkhu ya ka jing em ka jongi kani ke por ke bangi kom ki khon ke jong play bangin yo ban duai lang ha ka ke por
ban aingu ye ke jing i ke jong blai ban ban tuai kan ke por ban bangirung nang kham i yo blai kat banang wan ki singi ki por bat ngin tuai ru kan ke por na ke banta sibon ki men sim ki bakodo ki badang kan tak ye kan ke jing i ke jong blai satang kindet por ngin yo ban rakhi ya ka Christmas ka jing wanong breu ke jong Jisu dang don sibon ki bakan tak na ki jing Kristan na ki jing ke jong ki dang don ki bakan tak yau Jisu kala balong pa jong ke jing la ni ki khon la ni ki ksio kumta kila he kila san roi ki dang jingai no blai te ke ni ko por ke bang yo ban duai ke ni ko por ke ni ke jing i jong pa pol i jangai phi un yo yaki un job yaki da ke jing i ke jong blai pa ko mangi lama tan ni tungin duai de ka dorot baro nak ke benta kini ki mensim ki bakodo ki barang jangai no blai ki barang kan taj ya ka jing i ba ka jong blai ki dang yai leng ba kini ki jing jing jar jong ka ni ka jing em ka prathai ka bo soitan te khum ha ka jing em jong ki don ka dau ko bakrao ka ni ka por bangin yo ban duai na ka benta jong ki tung ye dualang ka ni ka por atrai Jisu bakodo be i e jong ha ka ni ka por ni ai ngo ye me bangi wan ka ni ka jing ka bakentang ka jong me ha ka bangi yo ban bane ban syakri ye me Jisu na bastang jong ni ka jing syakri jongi ban wai ye ka jing i ba ka jome blai ku pa jongi ba beneng malai i jongi hadu kata-kata mem sim lepek yangi hadu katno ngilale pop ye me hadu katno ngile persya ye me nari me i jongi mela yo la jong kun Jesus Christ jeng ka pertai bat ban suspa yangi gidan mentah ka ni ka jing ka bakentang malai i mela suspa yangi try ngi don mentah dang don si bon ki wai pat ki men sim ki bakodo mempat i jeme ki bam dang kan taj jeme ko Jisu be ni duai atrai kan ke por kembala job ngi de ke jing i try ngi duai kan ke por ben yo ban kran ki de men sim ko jeme ben job ki de ke jing i blai de shisha don ki long pa don ki kon samla ki ni ki singi ki badang jingai na me ki dang kan taj ke jing i jeme i ka donut ki kan jingai na me ki dang ai ka donut ki shika perthai ngi duai na ka banta jong ki ha kan ke por na ki yeng ki sam Kristan jongi ke ke por try pen im ye ke long yeng ke long sang ken mat ye ke jing i ke jemo blai aba ki mat ye me ko Jisu be ki pedang ye me ha ke men sim jo ki ken yo mat ye ke jing polai mra nya ke jing te jing khom jang ke pop baro try ngi de dwai ngi de so kia ke kom ke balang ke por ngi dwai na ke benda ke ni ke men sim ke benda jingai ke benda kan tai ye ke jing i jeme atrai ngi dwai ba ke jing i jeme kan job ye ki kani Christmas kelajan rangi duaya trai to korku tu yalam to dandankat nami ko trai ya ke bakum ta ki ban sim ki bakodo men yo ban job ya ki ko trai de shisha ni da duaya kani ke por ke don baro haka kertang ke jong Jisu amen amen haka ni ke por tu ngin duairu na ke banta kani ke Christmas kelajan ko mayom man sam ngim da yo ban ngim da yo kata ke jing rakhi Christmas ka bada hun shisha dang sha te dang sha khom ha ke ke jing e ke bang ye kando ke ke jing pangklam dan rai man tatungin duai ke ke por bang atrai ke jing le kemen Christmas plai lui ke danut ke jing wai pai wai ban ngin duai ba ki program hoi ki khana kim yo shu kumba julong bar sikata ban le kemen Christmas ban yak korol lane ban ye shemlang kum ki khna ki hep ki boret jong ka balang kalalong ke jing du ka bakrau shisha ya ka bakum ke ki khon khna ki badang red ki hep red jong ka balang gen dwai bo blame aji ke jing kemen ha ki jing jong ki parabangej bangi ni kemen Christmas bat ki hai ki jing kat ba pidon ki khon red ki jong phi gen dwai ba Christmas kan pen kemen ye ki khon ki hep ki boret gen dwai he ke pori ki program jong ka balang ki samla bakin yo nang ni sekmat kum ki jinga sang samla lani kanu ko program hoi yimla ban bu ki program ba per kum ba julong rai tongin dawai pa bleni wan jingo ye ke Christmas ka kubor Christmas ke ba blai ai ya ka balang ka jingu ke balang Kristan ke ni sni baro ba ka perthai kan yo i yangi bangi kemen shisha ka jing walong breu jong Jisu che ke perthai baka perthaikan yo i kata ka mensim mane ka mensim bang i chi shau tong nong penem yen duai ki program ba per turan yo ban don kat ban ngin duai
Bahkan ni kerja lagi Christmas boleh pelait nasi bon kecing puit ke babon. Bat ngin kam yo ban syakri like doit yau boleh jengi ubangi syakri. Kani kani ke bentar ke bang asngokia kani ke por perbangi bangin bu kecing doai. Nak ke benda kini ke program jong ke Christmas ki badang wan. Bau try unyo ban kerku utran yo ban jalam nang ni sekhmat hadu bangin pendap Christmas. Bat ke bakut kan New Year. Hang ni i ke don ke jede ke bajan bat ke New Year ngin duai ki program barok ken ya bet nyarenti belen wan jengo on paka kubo kan long jikar ku ya ke riba ke jai benriu ke jongiru bak barok boleh ki empat mat yo Jesu belen penem ya ki tong nya duai ken ke po atrai Jesu bakor bi i jona ke por kom ke ki khon ke jame kom ka balang ngi wan hang ni ban syakri me boleh be imra ke jing duai ke bangin ya sa aken ke klemat nakabanta ke program yang ke Christmas satang kendiat tayo ke bangin sayo ban rung syakini ki tayo ayom Christmas ke bangin dia ban kenau ke jing walang briu jeme singar ke pertai ki hep ki baret jong ke balang kim yo shu banong jiesang kim yo ki Sunday school jong ki kini ki por ki bala no baro ko trai kat no kalong ke jing do yaki rangi dwai kum ke jing Kristen kum ki Kristen kum ke balang yet ai ke jing kemen jong ke Christmas haki hep ki baret ke jongi ngin ye tho yaki jipang Jesu ngin ye wai bat ki ngin ye kemen bat ki haki jing ke sem ke jing ko trai ai ke kubor ke jome haki jing Kristen jong ke balang haki kon samla ki long ki me ki long pa komno ban ye kemen bat ki hep ki baret bat ki kon ki badang ret atrai be bangin ye ro ye ke kerteng ke jome Jesu nong panem be jonga ngedwai ki program jong ke Christmas nadok ki sama ki long ki me ki long pa jong ke balang hi borok away ngedwai ba ke balang Kristen hakani ke snam bangin na kemen bangin ye ro bangin ye ban yeto ye ke jing wanong priu jome haki balang haki pulpit be per ngin ye thu ye ke jing i jome blai nadok ki samla hadok ki rangba hadok ki long ki me ngedwai ba ki don ke ka kubor shi ke perthai hap deng jo ke ka klam ke bal te la khom yang i bangin am lam rau hang ni bangin am lam rau ki bor ye ke pom rai mala wan chani ke perthai kum Jesu no penem ben pelai loi waringi nang ni ngeni ban mani ban syakri ye me ngin yo i ka thi ke jome blai ba don bor ba im na bom jikot shabom jikot dokar khu ki kon sama jong ka balang Kristana ke ni gisngi kena pen isi ke perthai kena yatho ya ke gospel ke jome Chris da ka jingem ke jongki da ka jinglong ke jongki bakin ai ke kubor ke yatho isi ke perthai bad ya ke balang hi baro ko we ngela dwai ngela IT hame ke por ha ke kerteng ke jong Jesus Christ no pan ngi dwai ngi pan amen amen de khaddu ke por ngi dwai ta ki bapang ki don ki parabangit ki babon ki bal ong ban duai tengam la lu ban jer kerteng na pedeng ki nong tre jongir ki babon ki bal pha ki WhatsApp group ki jongi ki nong tre ki don ki pastor ki bam khlain bom shat don ki jing ki sem ki jongki bam khlain bom shat ngin yat wai kerpang na ka banta jongki turan pen khia pat ki don ru ki long pa ki long kme jongi ki ban don be ki jing thiap pang ke jongki ki ha ki jong temen ki mla ban wan si ke jing mane ngin wai bo blen pen khia yaki ai ke jing sok ke jing kemen yaki nadu ki hep ki barar ki don ki bom khlain bom shat ki don ki perbangi khun perbai badan hang ne children hospital bat ki wai ti ra ka ti ni ko so ba ban ra ki ti ke jong pi don ki jing stom ka ke por bat ki bahi ngasam ngin yatwai hoi ngeli isipon ki ti hoi nakabanta ilok jong pastor Michael Lamare missionary jongi ru ngin yatwai nakabanta jongi turan yo ban ai ke jipen khia ke jengko jengkhia parbang ibe tongin pen kut yo nu snam ba blem jubab ye ke jing dwai ai ke jing pen khia un plai war ke jing pang sitom baro ban ngin dwai ke por ke kenta turan yo ban danakat turan yo ban kren ya ke kubor ke jing hakan ke por ngin yatwai atrai Jesus bakor bi i jong akan ke por gidwai na kabanda ki bapang ke basitam trai ki dan si bon ki parabangit jingi ki bali tho baki dan na pedeng ke jing pang sitam ki dan ki nong trai jingi ki pastor ki jingi ki bapang ke basitam ka jing ka sam ka jong ki ko trai bi but ki wei ki bon na trai bi ngida dwai ke ne ke por na trai bi ya ki parabangit ki bara ke ti jong ki ha ke khlamat gidwai ka kertang je me Jesus men pen khia men pen kait atrai Jesus be medang long jo menanta chi bom jikot ko trai ki twai de ke jingai ki jingpang ba pher ke baki parabangit ki yakandu ki yai lang ba na do ki hep ki berit hadu ki long pa
ki dan ha penang sistem try bat yangi ki barak ke ti ke ke por ki dan ke ke jesek rangkat ba ke jingpang ke sistem ke met ke jongi ngi dwai ke tang je mo Jesus ben pen kia man pelai loy bar pelai loy me ngin mat ye mo Jesus no pen kia met pat ben sim mangeda dwai ngi depan kentang ru ke ke por ke kenta ke jing syakri jong ye me ko try to grand hangi ha ke ke por pelai loy yang bangin serap ke tin ke ba khot ke jome ha ke kelaman gila dwai gila pen kentang ke ke por ke jing man he ke jing syakri jong ye me ha ke kerteng ke jong Jesus ngi dwai amen amen Tiga ni kapor ngi nom wai shu ye ke jing wai i kwa ban yo sngo ye ke kubor ne ke tien ke jong blai ai ngu yu blai na ke bantai bas pai yu soi yo ban ai ke kubor ne ke tien jong blai ha ke ni ke step ngi lawan kat ni ngi la duai turan yo ban kar khu ni priang sngo bhai phi ba se ke pulpit turan yo ban kar khu ye ke tien ke ba im ke jong bon kran ne pedeng jong ye ke ni ke por to blai yo ban kar khu Hero try frangai. Haban kong pen pau ke sungu e oblei. Namar pen la yo skriu barit jong bangla menjeng kan ke jakap kentang. Ban pla yo nom pen im Yesus. Kom juru bang yo yeslok tin ke jong blei. Actually I pastor in chatting pastor Reverend Kenson pulo. I pastor Michael Mari balong I misori I jongi tia po korojahar pakil asam. Kirang ba jong kebalang. Kilong pa kilong kumi kasamla. Actually I jafi hakat teng matitam nang imai Jesus Christ. Parang mai hafta Yesu. Aku apa naik jeng pula kenjat nongkot haswa banyak kalian keting mulai. Haus nem ajar arfo parang mai. Nalu benda April. Haba kelawan kan jeng pangklam. Haba ki parang mai kiwan pang hajab stal ihap banil kimi haba ke prangai kiklat ihap banil banstep handu ko por mat ki kiramba bagi pastor hatu por pastor khang flang pastor pasbon ba arling ba iba pol hadin untuk stamar fo aban arfoi bat pastor kisan nang ku haba ki klat prangai babon ngi banil banstep Bat iba arling bisa pol pegu yang ba. Henry prangai hau benai mi. Ngili mantep ya tahu prangai bapang. Angkat di pastor Kristen pulu pastor iba aling tong siam iba pol. Nah ada sifosi ngamtip hang nu karkom. Ini pastor iklan Baling iklan pol iklan. Badik tabrom ilai tu iklan. Hari ngap rangai ngangat yang jempang coronavirus. Kabang amla masuk tu bal pun uang long yang abang keli kan. Balai kan dia. Henry belai uang yang ngam dia ban keli. Utip kampha mau rangai. Al poi hafstal abetani. Haka arfa fratri ubnemi. Hak hafstal ngatia rangai. Ngam sok Kidawai kibai kibamla man tasuk yang agen injection kidawai. Kepenting ketuk oksigen, kites oksigen. Teng ngebret oksigen bawit. Sifo singal siap rangai. Al kalon ru asin hawa ngai sepasina. Nomor dan bersuk kabor kelalut kesangsan rangai. Tangkap deng kisan susi kabor bangadan paro kamdan bersuk melasuk banjang. Hab siap tin kifun melak hasta. Masih jam si luai ong. Kani kadi kepor bakut jonga. Perangai kiba duai pala. Ya, perangai. Pastor ni syat il duai. Kini kerembak ke duai. Perangai kira duai pun ke fun sangat. Wajin duai ke ba ngayo asal berbol duai. Iba Elroy bat ima perman. Ngalah thai bangan. Kapor bangan bat Henry haba kitu wae ada ngajeng kermen ngomongan dia koi galroi itu wae berbora ada fustalan tia ya ki khon dia phone he kan phone ima berman itu wae berbora masuk ngek ngau boleh samkia hari handap si fosi
Kusang yo buar sendian. Kun ong yang au ap ang tarsos ni ong uru ujen jar man ang tan mo bon ya ki pang habis sani. Ni sa atau ki jaka ba dia tangkap kamera ba dia tangkap pang covid kakandai. Kami syirhai hadu ta ki pang. Hakala ker kon kom pang ki syirhai ngai pang. Ngalawan haying ong bahapan deres haying. Malang sang slevang tu ngasusu kabil ka bahe bang siu. Ka bahangan haying. Anda fa haying pang kita yo beli ai bor yang ayo bor. Bang yo nadi nang ta. Menit ta. Ki plan janga prangai bang sang thaj haka istri umat na majar arfo. Ki plan janga ngalah plan prangai. Hamna April ter hamna mat. Ngah thit kita kajaga hang thi ha sning. Bang ni thung bang ni rigsiar ki mas siar ki kajaga ka bahai ban siar ban bu siar bat ngasit ka kapung banti puluha man song thi mon ri gitu kha ri siar pangai kirang ba ki ong yanga ma besang thaj fil khamli ba ka por na tre kam trai ma nadu islam arfo bang nadu islam arajar bang ngale IT ya dia ban tre kam trai ong MP kada semua fi punya trai kam long yang aku bungan trai sa hak kam trai ding bun kira mak kiwe kini terang afang kreng omong ni tangta bangan yo kamai hadi mon samthaj man risiar man rido ha kumda teter te plan jangan baro kem lang su nama kabor jangan mana mla su ban trai kumta kabor kelas tulot kam khansu kam khanya ka por miswa kai khan jangan baro atu por miswa kalau penduk kapor ndeu trai na is nga ngarang lak kumni ban trai punya bodi pastor yang bodi ini kirang ba hakin ki banta masakri ya trai hawa ka program kemudian keren imla banwan nak kendau di sitom kirang ma pengkit yang ki bang keren ya tin jumplai malah perhat prangai ke banta bang keren ka sat hanga kawan hanga bang keren ya tin trai ka bang keren teng fosne maswa fosne tam suang la keren kita subjek kalong kahoi na sifo kawonten kabadi ka hukum belum trai hoi ka subjek kalong ba hadu ka tetap hari ka ting beli keren sai bangide ban ai bini pungu ya ting beli masuk bana step kada yang bangan pengen mau ya ting beli ya ka wai sifo kawonten ka babalang kai haswangi puling te tong pendam hai nawai boleh upah jung haweneng hai ngu emi ba minang rifun im yang hadu munta kamju minang rifun im ki parangai paro juga ban ka ying tang jumi man mani ba ban sakri emi atrai jesunya man de hade ka ying tang jumi trai den jumi ko mungkin juai bang nyero emi atrai jesunya hakani ka jing nyo jing kerhu den jumi hani ying bang rung nyo ki kot kia ka bang trai me don ngatip trai so me don penjungi yim la ni iji kfan kan da ying herang tip medan pedang jitra je sebab kalau yang belai kan tu ami yarap yang seri batlot jumi ai po nga ai bagai ai baru iban yo wan mi na suntur jang trai kelang jikur khun tatngi wai pu wai ngadu wai pun tang kini lo hakte mu jesun pun sebab ini mentang ta amen kabanta nak tinggal jumlai kabangnya pe langan pol kalau kitab jom malaki kalau nong kabalai hilap man pulin nadu khat man kong terter hari makwa man pe long naka nong ka basifo naka nong kabalai khat basifo terter wan lam ye ka basifo baro sika yeng jing show nang man long ka jing pam ka yeng jonga batu tunjuk yang atiakani ong trai kipat langan pulin em ki jing khang jong ka beneng hafi Pateno buk hafi ya jengker khu kat ban om nyam jaga su bang sneng yo nong bamdu nak benta jong phi te un om yo pan sniu ki so khndeu jong phi lem neu ding wan jong phi hakal kha unam pan hab ya so haba pat byang ka yom ong try ki pai bat ki jaj ban riu baro kin khot ya phi ki basup nawa phinlong kari masufa ong try ki pai ngasuman ai khulei ya phi ki promet baro Kibla ju ai testa konten.
dan subon ki prangai haka balang tumai mat hakari si jintia ki balang jungi po kam balang blei mekhan asam ki ba ai kam ten namar bangalum ya kan kam ten kamai fo habang lei hang tai hakolofti ka office jong headquarter jong balang blei ki wan kleng nagar sintia man ra ki kam ten ki bagi prangai ki lum kawanten lani kawen nisfo kalami nadu ke porswa jong ki anjong Moses kata kamut kabala mensiam kitab Genesis kandong khat sau kakandai alfo kamut kan kawanten kasdang nadu ke por jong Abraham nadu kata por kata Moses ya konten la kala terkam prong bat kajing sisa kalongru bai kan kawanten lapan skamru haka testament kau thamai haka siti jong haka siti cek Hebrew kalnong kamanyo kat khot kapasau kawin na chok ikaba niyo me puli kitab jomaki kanong balai so nam taki prangai ki bam ju ham pat susu ki mempat sempang laling pat jobor pada jingsai kumno ban ai je nuten jingkel ki om kan no on ai hai ting blai ka ong ka bagi ai kan ka wei na nasfo ka ong ai hitengka naga chotengka sifotengka naga hispatengka naga hijatengka pakamta ter pramai pramai akta Yesu tungin dipej ikin sisa nakakden kajong play kumno baka kren sifang kan ka way na sifo kan ka wanten bat balay baka balang jong play eman mekhasam kai yakani ni sungu yo play banjo yakajing start jong play kabaul ai hakik pa jo kabalang kata kamut hai lit reverend JJM Nikolsoy balik lit Reverend Wali Monroy. Kibarayalam hakani kajing sai jenget bat hadu mata nyimsum lakanran din satya. Ban kongu bat banle yaka hukum kejong blai. Kabau hukum nadu ka testament kabarim hadu ka testament ka thamai. Iyo iru ka testament kabarim. Ka testament kabarim. Kitab Leviticus kang nang arphangyo khot laifo kamong kumni bat iya ka basifau banta jong khando baro na sumbai ka khando ban so kiding kalong ka jong utrai kitab Deuteronomy kang nang khat sau arfar kong sisa men ai ya basifau nakata ka jingmi usumbai jomi baro kawami nakang kha man kasnem hakayin sisa parangai safang kani ka hukum nyala makli nyala benong hatu kajing sisa fangkani hukum kawai ne wasifo kalkut no tang haka testament kabarim om dang kamsu bangin yakren haka testament kabatmai jibab kalong ba kani kajing sisa ka hukum kawai ne wasifo kayeng pat kanum kala lanu ru haka kitab trong khi kalong balai kan khot wan riu kaong kumni nawanga utrai ngamju kala ngokata keng mam sumala bumdu no yafi kofi ki khun ucukup hatu prangai ngin wengno yakni ka hukum ban malam jak basifau hatu ublay ulong ubakala nimdan hok paramay ban pankala iyo lambakis haki television mat kumju ru haki katun niki balang kibahikai persa ikan dia jang ain na wasifu udan way para ramba
Benar hak baik ke balang om deh hanya balang han thamai. Hak baik ke balang om deh na balang mulai. Bang ju alit teng manit bisit ikren haki balang han dong. Ta nga bersing nia halo kan dikawan ten. Udah lagi jong ke jisu. Ngadol lagi jisu. Hari ini jangan kum kanung rim katin ke jong mulai. Hak testament ke basamai. Lanang pas kem paramai yakan dikin jong malki lain nang kamandu kabang lam siam kitab jong ucakop kalau menkong kerkenyo kau ong komni dak ba ong ba badu blai yok pa uba om don jing kala su lem ni ka sengyu ko sat dak jing kala om tang ka jing kala ban pas kem yakani ka ka bla kren kat Old Testament makwa menjepek ayu Yesu ukren hak New Testament. Markus salunong atusau uong Yesu uong haki. Tu sumar kubnu bapisngo dak jing theu ko bitheu on theu yafi. Hafi kibasngo on ai khambun ro. Haulokas ndrunong kamalai fafra. Lokas ndrunong ifra. Yesu uong dinikitin. Tu ai te on sa ai hafi ru jing theu ko babha kamal tenyan bakri bakabla slide kin thep aka pla jong fi nabar ka ju ka jing thau tau fi thau on thau pat fi para ngai kini kitin Yesu ke bawah keren kalong mo hikai itu ke Kristen ki bangai ki bab diang yang Yesu ki baban jeseng sta Henry ki babanut ban ai ka wei na sifu namari komiti ika tulap jong kinong trei baro nalong ki pastor, ki missionary, ki evangelist, aki pun ki jeng balang. Lasiu nak jemi nak wei nak sifau, kabagi para pengai ki ai. Yesu ongkom ni pengai. Hak gospel jo Matius kanong ko sifau kat sifau. Ba Lukas sifau nang manyo. Gospel jo Matius kanong sifau kat sifau. Lukas ka sifau nyo. Yesu ongkom ni navaka dei yo nong trei. Banyo lakabam. Yesu ong tektin ni sakidar namaka deya nong tray banyo nakapam kinong tray nang no kinyo itapam di ka balang ka assembly kabasiw ko yo tulop nong tray yo kitukam jongki kinjul ki bawan kasi ka balang nang no kanyo di ki parangai king ki ai ya kan wonten namaka ta ko parangai ka deya nga bat hilang di firi mungkin kamu ya kakten ke jong play kata kamu ban ai ka we so kanang maka balang kanla ban siu tulop yakin trai lang pulih ka sam ka ba so ka sam ka so khot on kong ong ka khandeu kalong ka jong trai ka jindap jong ka ki baru ke jong trai ka share ka rupa kindon ya ki jong trai ki building ki pangidon ka kam kong iyo saya kita ini laki long haki beri kan kha business ki baru utrai ong kene ke junga hendak trai ai hangi man ngiyo man pun kam nam tang jong kam jongi man ngasi Yesu ong parang laki puli ka super jom Matius kalau masan ka khanyo khandai ka super jom Matius sanong ka khanyo khandai man kesan ni kai gimana keren nal testament ka rim Yesu ong ikini kitin wan mut pangalawan ya kabat pendam no ya ka hukum lani ya kinong isulpa ngam simlawan ya kabat pendam no henry ka ban perskem naba sisang ong afi haban dalek no ka beneng berkhando kat iwei dagrit iwei ba kun khinjat e naka hukum inom lek no tan onda penjap paro nama kata nu ban pengkheng ye wei na ini i bakhamren tam nakani hukum badu ban kai kum ta yaki bru on khot ya u bakhamret tam ka hema ki beneng henre unu nuru ban le badu ban kai yaki tau ban le ban kai menjelap ya ka supaya ban thu sepangan ki wonten kan ka wen fu ban ai ka balang Yesu ong ikita on khot ubakrau ka hema ki beneng hai kitab jom laki kalong ka balai ini iyo yang tu pangai
bau belai hukumans ban ai ko ni chu ka ji ko ju belai yang ban ai ya ko chu kalong ngi don likely ki don likely ki komans ki bau belai kwa ni ka hukum kon kong bang iya kani ka kitab ju khi ka lain nong ka ba chu ter kalong bau belai hukum yang i ban pensisa ya bau belai ubadan ban the ya jing kerhu ki ba phala ya gitu ki ba kongu ha ka ba ai ya ka wei na ba chu ha bang yuan lam ya ka wei na chu ka pan pau sau trai bang pan i ya kum nu i ya dia lam ba ka jing ai jing ha bang ai ya chu ka kum ka ar bang iya kan ka kitab ki lain dong mas foto ter ka ong kalong ha bang yuan lam ya baru ki jimi jongi na ka we na so saka ying jing so kalong bangim dei ban le ko male ki khun Israel ha ba ki wanam ki kinya de kim rat ki bat ko ki bapang ki bakan taj ki bangila siam ha kitab tu malki kang no man kong kat khot khat lai kat sau khun Israel hang rai di kinya bagi kinya ha ti kinya sang namar ki jolom khamrap jongki maka jolong nyuki kiba kim nu kijing yobli kim nu jasung yobli kim ra de kiba deko kim ra de bapang kim ra de kontak blai kwa ikun sel kim ra de ki langsung mo lani ki kunlang kiba sangai kiba pulung hendak kim ra de kita de kini kiba pang kontak kamu makin borom makin dongan jing yobli harga ke bau boleh hukum ni kuat yang ai fi kalong bagi dia ben ailut ya baru kijimi jungi nak bersyukur ni ben ai ya ka batam the best ni ben ai kum ai ki farsi ya ka bersyukur ki farsi ya bagi ai bersyukur kile kum nu ki ai tang na purina bat ka dil jur ban kumin bagi ino kijimi nak bakam he kibakia ya kata ngam siam ko spell jo Matius kan dong arfulai khot arfulai Matius arfulai ki farsi ki batai ki wei ki hukum ki wei yaldi bodi ki ai tang na kadil ki ai tang na purina ki bang istip kita ki jing mi ki ba sifot ka arfot ka se lam lam hani ko yo ki hajar ba ki lat ki mai yang ni ru ujisu hikai bangim dei ban bud ki farsi bangim dei ban de kumale ki farsi kaku malai bang i hakne kitab tumal ki nang ko malai kalau mau beli hukum yang i kuman ban malam ya baro ka we nak besfo saka ying jing show kenang bukan long ka jingbam haka ying jonga ha ying su jonga ha bo my house ka ying jonga ka deu ki bru ki jong beli his people ki bru ki jong beli kan ni kamut parangai kan thu jong play kalong na mata kan ni ka wonten on chu kalong ban sai ki bru jong to fit his people kum ta ka wei na chu ko bangi walam sakai play kam dei bangi walam tanong ni ka jing ka hu ki jongi han kalong ka jing ka hu ki bru ki jong play ki hu ki play kana mo play ula ban sai ki man sumare ki nang bakan long ka jikar hu ya ka partai daga gospel ban banyalap ya ka gospel sagi cai maru baro babat pen im ya ka partai koi par mentag banyalap i nan ka kitab jom malki kan khong kan nang balai ngat khot ba chho ter kalau ngidang ki jimi bagi jikar hu nak bagi ai ne ka wanten wan chho ki jimi ni jikhu nak bang ai ni wanten ni pe ki jikhu hang ni ter ka jingkhu ka ban kong blessing number 1 jikhu ban kong upli ki jingkhang yo ka ban ka mut yo slap ka jing pendap ka jing bam jongi ka ban ka singi ka jing dan dekat ka jing uru bat ngi man ka singi malki lai no chu jikhu ka ar kalong bau blai un the ki jikhu kat ban om nyam jika syu
kentin te pengai hamong te kalau kentin ke basngot nat ke basngot tiang siu kan tai habu boleh ong te ngan te nama boleh ong ngan te lut ya kiting ke ku hakiting im majongi boleh ong ka ke bangala kulare hafi ong akwa raban te lut hafi ya kiting ku malki laju kiting ku malai mai yang ni boleh ong ngan seneng yo nong bamdu ngan seneng yo nong bamdu nak mentai jongfi I will rebuke the devil for your sake. Kakten seneng pengai kalau kakten ke bakran ngarta. Strong words kang ta. Kamu ban unle daga batnge. Boleh unle daga batnge. Ngai pengai bau setan ulong nusun ki masim yangi. Setan ulong ila pasa nam tangi. Nam tangi bangai jong un nam tangi ba jong un nam tangi sakri kam jong le. Setan ulong ila pasa. Mengkalan wat ikin wajid ro. Satan enemy our soul from it. Lo menang bamdu lah kedeh ni. Tenu ajung boleh ke ong. Un ai ka jeda. Ya kita ba ai on tenu chu. Un ai ka jeda yang ni. Mun sen ngi ki bru ki bai. Long bru ki ba ostra sisa. Ki ba tolong ki nang bot yang trai. Yang tu sisa ki ing Madan ru ki ba kolon ru wat haji sakri trai. Henry hang ni ong nam tak tu habi ai ke ten fu ong ting ble ong un ai ka jeda persa yang thombor jong setan mahi la fu ka jengkel ku ka basau blessing number 4 hang ni wa ble un ong pan sniu ke sok hando that he will not destroy the fruit of the brow hakisha haba utrai ukren yakin dikintin kalau un ai ka jeda protect iki beriu ki ba im tagarep karyang ka farming ka jinda yo so ka hindo kamut ya ka jinjo jongi ka income ka kamai ka jongi kani kon tam kita mo king i ka kren kom ni namar ha por jongi khun israel ta por ka jemi ko sane ta por khun israel ka dei ki so ki bunda ki so ki bodon hakari palestine ha por hari mata ka persei ka kala ki jemi ki bodokom ki harkom ki beriu ki yoban kamai ki ji ni jintre kam khayi ni kam sukar mitre ni kam rep kam riang ki pun ki jimi ki ba ublei ong ni unai ka ji ta ngale kendu ngale siam ki beriu adan uai prawngai badon thain riwar barep soyamtra baju tu flower bor wong habawan uslap habawan karyong ki pun ki so nyamtra yang kiwe ki parsnong bertau kira jot ki haplut na udion nyamtra hoong henre ki jonga ong kim sunak tai kila makta kan so henre ong ayo ka kamai ngayo ban lady ngayo ban kai yo ban i hadu mai pura kine hau uding so kim hap hamadan kata ni sa tengah sem sisa bo ulang ta ta orang ba adam sedang be ot ba kinong rep pamron so yang terayu yo tahan so ta uyo ba bandi te bon te kunai te isa kalau ngaji gerhui ka yang jong oh ta long baru boleh ba i kam trai ba i masuk trai ba ai te staru ika wonten ka we te fo kami ber ki parangai ki bang siam habang lai jing lai ber ki parang ba tanyu was kasahil lalu kowe ka yang ki parangai ki la khat bam yangi kowe ka balang ana masuk kerteng ka tanyu masahil ki ong ngila khat ki parangai marwan kiseng ngila saya ki nadu singi soding sojan namangi dan pahu unu kuba bang yo ban ot yo andu bang tiar semladu wat lau slap ulawan wat kal lawan ki bun ki wepat ki longjing ki barep kuba ki ladu namar ho slap lawan kuba ngam haki fantor ho wala be wala kolonno wal kumta kim yus ban wat kuba o hendreng ni semlang kumta kuba bang semlajot semladu no yo ban ot yufta mengyo ban bam pau pai yo ban ai fi ki permai ki wan ki jeseng circle jeseng district dinamar play lok kurku yang i ladan kini national committees nak tagi jengben jot jeng kemariang kita orang iong ngilong ki artista ikon ten nang ufu bukan ke penjisa ke bak teni ulai ka ong hakitab malhi
kan nong balai khot khat we chỉ phụ có san hàng này y phong ấy có bảo lấy ông lem nơi yêu số wine trong phi hakan kha unang pan om pan hap yala uso hawang pat biang kayong lem nơi yêu số wine trong phi hakan kha unang pan hap yala uso hawang pat biang kayong kani kalong beki so jongi on yada doble. God will protect our children. God will keep safe them. God will protect our children. God will keep them safe. Ublay ukal khu ya kapateng jong u la nikah beriu haba ublay usyam sumba. Kalau ngani sisa don ko beki jing permai kiba ublay bat kiba ik bahan ai sekam putrai kiba tista wat lawan ke jing kerdu wan Jepang Islam lo kim nom randin kin pendep ban ai ke jing trai hakwe poru khon jongki udah kham sam larit ulahnya ya kali kemerti bat oleh kenduk ke jang asden bakatrok kata kali merti kas sendam jikang omlai su ban mi sabar mar kenduk asden bakatrok uncur haban foni pulit lawan onek pulis lawan bat ban sei yau tau kena samla onek ka sei ong o medang im inangmut ba melayap namar kas kali kelas pralut wah ngadang im sumlele uklam masau ulong kumayulong normal kang fala ulong kita kali kabam nosu kabandi scrap tang arfu sanajar kani ka sisa hang ni ka boong kani kitab jonghi kalong kamalai ka bakhatwe God will protect our children. God will keep them safe. Orang ta. Orang penhap ikiso haba padbiang kayong. Kejir ko man riyo i hakan ka kitab ng kalong boong naba pinlong kari kabasumha ong tragipat haba ko try ko daw kari hang ni ko daw ki briu ki basyong hakari kabadap dari sumha kamut ki sok yang sai ala kari jongi prank kanong kari kabat sakri yaf try wa fly on the screen ba ai le si kinong kari ba barok ba kari ni ai kita konten ai no show kanong kari kabasuk kari ba sok san kari ka dap ka ngap henry kari ni kamla malong ta kating ble yesu pang ni kitab makhi lain dong kadar ong lakin ai konten ai show kanong kari ba dap dari sofa kamut kari ba sok san song no jemput ko kan tu yang ifrai we puwe tongin ai daga jing in ai tikman kuma wa sepol ong si jung ko ar sing korin kan nyo mulai ite ai daga tikman ta ai ya ka jong ublai show blai daga mesim ka jing yo blai ba ka jing ko ngu ya ka jing kai ka bom la jong jikai ka bom la ban kala jong tin ka jong blai jing ai ka kaloj jong phi jong a king long jing sang ki bakrau ya ka balang ka met jong kris ban pendep ya ka jing khot ba ka jing pha ka jong nong pan im kris ban yalat ka gospel siki babun ki bru som sa hadap te kan pelaru ka balang ban yang la ban tre kan ba susu ban pan ki dang ban la kan tre nap te param ngai tru bat baro ka im lang salang hak wat te ka bayar ini wai bo blai pangai un ko khu yi param ngai haka kam ka jam hai jentre kita han ko nykhia haka yo kot benang la ban ai kam klu cucu sakam ko jeng trai henre la da don han ka por bo wan ki jing pusoi ki juan nim soi ki don ni permai don we permai bangai berbor jeng bor anda hababan ki jing sistem usange ka ai ondal yo ka nykhia u ai onda wan ki jing hiar ka jing long ki khun ki mla ha jing puli usange ban ai kata kamlong permai ngelong ko mai ai ni kan chat no ni ai hublai nang tangi ong sim no mai no hande ro di kandu ki ba ko no ki session in sungai bai ya ka ting yong lai bo ong an the ha mai ai ong the un che chi sa mai a sem ya ling ta u che chi sa mai ha mai ai kan play la dan no ko por ba wan ki jing pasoi ban pasot ya ka jing sakri jongi ha ka bangi ai
Syakam juga kan mau kata kadin nak setan pai. Kamden nang nu kadin setan. Setan umut ban pen randin ban pen kadin. Henry tongin pai sakting juga. Kesuatu Matius kenal nang asan tu. Abang bat ubriu kalau ngomong la bat uble kalau kepala. Tu uble ukar fu pemai. Ini ketini kenjat. Nang tak kurang jong uble. Amin. Te hakan ekor ngilios ngau ye kan ekor bat ke jing kan tu kan pam hak jede bat ke jing ai shika kam ka jong play bat kata kalong ka wei na kishipho te hakan ekor na shikwa ban bu kumni shishu halor kata ba ka wei na kishipho ka dei ka hukum ka jong play ka badai ka jong u tong tip ba ka dei ka hukum ka jong play ka ba ai u tang ka wei nak ta ka ba shipho bat kata ka dei ka jong blai ti para bangai bi haba pi perkhat phai ka ni ka bala kran ni ka step ka pan kan mau ya nga ya ka ji kai jong ba joy late reverend J.M. Nichols Roy na kwa ai pi ka ni ka por ba pin thiet ya ka kot be da tho spang blai bat ka spa ila tho I ka lang ka dop I baret u blai bat ka spa ila batai bahang tu ila kran bha bat kan thupru ya ka wei na ka shipho ka ba ila ai la hikaya ka balang ka jong blai kom no banang ban ai shau blai bat ban ai sha ka kam ka jong blai ka bangi ngi tre para bangai pi jukali na em kom no sha ka balang ka trikam kom no ka balang kala ban penjeng ya ki kam kat ne ladangam ngam pat juai nang no hatu don ki bai nama ngam juai la fi kli la de kum tala da don na pedeng kum kita te gani ka por ka boleh ku aban keren yangi namar kene ke jingkan tu ba ka ketien ke jomling ke kli ka boleh bai ka kot iba joy ila tho ba yong blai jongi ba ai yangi kaspa blai jongi ba ai ka jindon kam jongi boleh la thau do manangkong ya ke jingdon jing em ha ka perthai baro na ka bentau breu bat ulum spa kamai spa nakata ka jingker khu ka bablu ai bat ye ke ei bablu ai upan wong ai nga tang gawe nakabashipho ibaret ki ba bon ka de ke jong phi ti hang ning yo I ba pan kan mau yanga ba I ba joy I kran bhai kani balada ki khon ke jong blai to ki por ki le hak ki le bha ya ke ei ke bablu ong ya ka hukum ka jong u blem kar khu te ki khoni sel to ki por kim sngam ki ya light na ka mon ka jong blai bat yaw slam blai bat ya ka sngi blai bat ya ka jing kar khu bat sho yap ya ki jhor ki jhap bat kum ta ter bat breu usakar do lafi pole le ki kitab hi hakai kalau nang keban kong kat khat ke besan ke ban reu khandai bat khat hadu we ke pen kan mau yang nama ngala jupule bhai ke kot iba joy bat hang ning I kumno blai la da ngim sumar ngim la hok kumno blai u pen helk put la ne ule kum ke jingtim ya ki breu ke jongu la da ki breu ki khango ki pelong si sai u trai blai jongi bong trai kan rat jong ki ai ke baro mdi tang ka jingem jong ki ai baro kaspa ka pheu ka bangidon ti utrai nyo ban kar khu yagi pan kan mau iba joy la ong to ka kot be da tho I ong kom ne yong don ki kristan ki bam kwa ban sngap yaki nong yalap abagi kran sepang ka pisa ka tengka sepang ka spa namai ong ba don ka weipat ka blethau ka basin syara ka danot jong ki bat kata ka boleh tahu kalau I ai kerteng ka jingkwa lalot spa ka jingkwa lalot tengka kata ka dai kan mau I ong I tho ha ka kot ka jongi bahabala lot kumta yong baro ke ke jonga amdei ke jong boleh ngim nang man ai show boleh ke ai boleh la kar khu la ai ni bat kata ka ba I ila kren u kristan basisha I ong kristan basisha Kemen badi osngo haba keren sepang ka hukum ka jong blai
Kuloi ban sengap, uij ban sengap, baru uij ban le. Kakan mau sa ita ka jing kren ke jung ita ka kot. Bat ila ong ki don si bon ke jing kular ke jong play. Haba ong kumta, to tip i ai ke jing maham, kani kam day ke prosperity gospel. Kani kam day bangin yalap ita ka gospel sipang ka spa, mapinyo spa, apin berkat ni ka spa Wat berkat ya kata yo. Pe yo blay long ba blay badon bor. Blay ubalong ubai na u ka wan ka jing ka ku baro. Utrai badan bor, try ki met jonga jong pi. Yong, try ki met jonga jong pi. Udon bor na dong sedong haka jingim jonga jong pi. Udon bor ban ai ki jingkar khu, udon bor ban khan ki jingkar khu. Takadaw ikot yo pai lang galong. Tungin perkhat pa, ya ke jede jongi bor blay. Pat ya ke jingkar khu belbelwa ai, bangi ginang ban ai, shaw blay. Bangina ban ai ya kata ka wei na ka bisipo pat iki wei pat ki jing ai ngo ki ba bon bangin ai jing shakri bangin tray ka kam ka jong blay badon bor ngi don the krai malaki ka lanang ka balai kat khat ka bisipo khat wi khadar kom ba pili os ngom tan on the ke jing gor khu tes yo blay ulong em blay basisha ulong blay basisha un ai yang ai pi ke jing gor khu ai yang ke jing ko jing khia unkor khu ya ke ying ka sam unkor khu yang iban syakri yo blay kamba ha kan ka perthai ka bangi yem badak pen kan mau si shu ya gai ba joy ong la da unong rep bu shim wai ya kanu ka lang kha bon rep u haban siu unong utrai lang kha ong ayanga tangkat ni ka phi yo baro ni ka jong phi ayanga tangkat ni i ba joy i tho ya da ka kon kom nu phila ban bat ya ka jong trai kendo Pi dia ban siu yu. Kom joru blay jongi. Ai hangi. Wang shem kini baru ke jengkerku. Ai ngata kani kawai. Kom nung inu ban bat. Blay sngubha. Bayu i peladang ngimnang ban i jau blay. Bat ban i ye ke kam ke jong blay. Bat kata ke ba pen ken mau ya nga. Ke ba i ju tho i ju kren. Bat sakawai ngakop pen ken mau i pi bi ai example. Yang ju don mau kan rat akan ka perthai habo syakri yo trai hak utrai bha ule bha yo long jingkar khu yo upen kiu kam yo u ai jingkar khu yo ne khnyat ben yo habo don kar hai ka spa u kan rat u bha habo i yo syakri ule hak u long jingkar khu yo kan rat u ra kan tiu u kar khu shi yo kum jo yong u blay yang ay phiru habangila hak ya ka jong blay ngila hok ka jede jongi bot blay ngila hok ka jede bat u hakaspa kapho u blay un kurkhu shu yagi un ra un kan tiu yagi bat ka tien jong blay ka kran ru dak ka ba ai ban rap hang tayong badakani ngilong ki sardar kamut bangin sinsyar i kaspa kapho hakalanti ka bade bangin nam lemon le like do ya kaspa balu ai banom pedan kam bakla ya ki baro bangilo accountable ngap ai jing ken khmat jong blay kum no blay la kar khu bagin ai shaw blay kum bangi ai jing ken jing dia ya ke ai wa pi ki para bangi pi ai ngi ai kum jo ngi ai shaw blay ka bangi de ban ai u blay ndio ban kar khu na ka banta jongi para bangi be ngeli wasgau ha ka ke por ke ke tin ke jong blay tungi nang ban ai ban ngai ngu yo blay haka balang ga jungi wat hang ni haka dong hanik box nong thamai box se ki jing ke ba ai ladu pa ka keme hadu ki khon dala he la san and ke yo kam yo jam ngai yo i ki ai ki khon jong ki ru bat kani ka kam ga ya shaprang ka kam jong blay ka ya shaprang lom kom ta la da ngi bat ngim kan ma ngim ai show blay ku blay pe yangi bon sen ngi ong trai ngi kwa ba man kar khu yagi habo bele kar khu pat ngi klet no ngamla ban klet ya ka wei ka long kame ka plong jing duai habila wan haying yong along ka bedok nga syong yo hayo do baro nga simram ban seng ya ka jing khayi ka jonga yong pastor duai ban ngala plong ka jing duai ban ngala ong i kong le hok ya ka benta ban ai shika kam ka jong bele yong to pastor ngan ai ngila duai blay ulan nang karkhu yi bat ilawan barabor ban ya duai
ilawan barbor bani thu ya ke jingkar khu ke jong play bat ha ke bakot ila ai shika kam ke jong play ya long ba klaim ban ai kam jong play ha ke wai ke por pat ilawan ila yam yong pastor duai ya ke khat yaw nu ksut khap nap yong duai nu ksut khap nap bangam ngai mentang la stang ban la yu I ke spa ke babon mentang la stang ban khap nap ba de katar le pelong jing duai nama ong ko ban ai para bangai bi tongin yau je jingkar khu ke jong blai bela ai ngi sibon tongin nam klet ban ai ya ke jong blai ka wei nu sipo bat tongin nam klet ban ai ke jing ai ngo ke babon bangai kani ke dei bangi penpa ya ke jing I bangi I jau blai ni I ya ke kam ke jong blai ke bangi ye trai ke commission ni pa ki missionary haki bon ki banta ni alap ki gospel but ki wei ke bangi ai jing shakri ki ni ki banta ka balang ke ban ai jing shakri ki bon haki ni ki sngi haki imlang ka salang bangi de banong jing kerku lada phem ai par bangi komlong la ban ai jing shakri ki boleh kwa ban ai bangi le ti ka ni ka dei ka ba ngi kwa ban kan tu yipi par bangi pe haka ni ka por yo ba u jisu ula ong kumni kene kenten ke ju ngakwa ban pule kene ke por sya bangin yo ban yerwai na ke gospel ke jong Matthias klang ba ar pulai kat khat ar pulai ke ong kum jisu kren pang wen chpo kumni ong god did ye pi ke nang tho bat ki parisi ki ba arsam na ba pi ai ye ke ba chpo na ki pudina bat na ki dil bat na ki kumin bat pi e no ti ki ba kham khia ki jong ka hukum ya ka hak bat ka jing snei bat ya ka jing kala deken pa pinle ya kini bat banom ino ya kita kiwe para bangai kene ka dei bau jisu ru kren wong wat ai ka da ka ba arsam ai da ka donut ka bakmen ai da ka jing I ba pi jo blai ai wat ai da ki barit blu la karku shibon nrei pi onga yo I barit ai ka blu la karku pinyo mat ya ke jingkar khu jong play ki bakra ko ki samla ngila doi bonsin ma pinyo ki kam ki jang ngila doi bonsin pinyo ke kamai ke ji hakaro ko no dor problem ai am kor khu yipi wat klet yaw play wat klet ma pin I yaw play bade ke kam ke jong play ton kor khu ya gane ke kubor ke jing pen kan mau ke ke step shapang ke jing ai bat ko wei na ke shipo hakan ke por ngi ban panwai no bangir wai ke jing wai ke ba hinrius pa lai pusa ka jing wai ke ba hinrius pa lai pusa to pendap yang ada ke jing I ladangi I ngin sakri khamha yo play ai ngan ya trai ba I halanti ba me ya balam be sakri ba bha ban pen singai ki ban sem bas ngau bha basiusi badukha to pendap da jing I janga to pendap da jing I janga man ka si try ngan yai sngoba ngan yai lang bat me try da jing men bat jing ruai to pendap da jing I yanga ngan yar wai lang da ka ba jeng ha ka ko por bat hadin jo kan ka jing ruai ngas ngoba ban khot I ba spinebor karchandi in yo ban wan shekmat ban bu ka jing ruai ya ka jing ai jong pi ya ka jing kan show hang tai ba blem kor khu bat kum jo ban kor khu pen wai nrius pa lai pusa Aingan yai trai ba I halanti ba me ya ba ambe shakari ba ta ban ben shai ki ben sim asusi waruka to pendap da jing I yaga to pendap da jing I yaga man kasi try lan ya sowa nan ya man me try da jing kwen ba jing right to pendap da jing I yaga Hasenda jong mi tori kong man kasi hajing dung anom yan sakma hajing madaya na pensim kahun shisha
Akan ka tayo baru si tayo bat kham tam akan ka khlemat jo kan ka step ko try ka sngi ka bakra ka jo me ka sngi jo ka jing mi pat ka jing jap ka jo me ka bo jo ka jing tap jo bo jo ka pop maniwan wa try ban aingu ya ki kenta baru kham tam ko try ya ka ten ka ban kran ngi ban kan ma ka ji dei bat kan ni ka jing ai sa ka kam ka jo me ya rap yang aneng kong bading lang baru ko try ngin pusan ngin pale jing mon ban ai om dei tang ya ka pesa ka tingka ka jing don ka jo ngi kham daman ai ka donut ka jongi shamet try nges kemal kar khu ingia try in me nang ne ka step kat ke jingkar khu ke jome loring kar kum jua try na lor ke jingkar khu ba mel ai ha ki ying ke sam ki kti ki kam ke jongi ki paromit baru ke lor ka step ke le ban ai sha ka kam ke jome la kalong kat no ka benta ka pen ngau ka donut ka jongi to kar khu ki kam ki kti jing try jingta la kalong ha ka no ka benta men bobo ki to da pen roy ya try Hagi kam ke jing try jing ta ai ka met ka bakoj bakhi ai ka jing suk ka jing men ki yeng ke sem ke jong ki bagila bania sekmat da ka bor ka jing elam ka jome mara basamin onan ni to ai ka jing ba ka jong blai buk pa ka jing ai ka jong Jesus Christ ka bo try bo khon lem ka jing slok ka thang jong sem ba khoj ki ne bro lai loring kat bat ngir kat ki ro khoj ki ba shakri made dam ka garteng ka jome hang ni ba saudum satlak ka perthai na ru mta shabom bom jikot ngi duai amen